pi barok ki parlok sashi sin pat ni piang subai pi ha kani ke janmi sakani ke program jingken tip tangsi kentin kumbang juang pi na ke por parlok barok kani ke program tang ba ke pensong tenat yangi ndai na lor ba ke pensong tenat ka pen bernia ka ajing mentoy ru yangi bangin tip ya ka jing yar jong ka ketien kasi patling ba kani ke program nganget basibon ngi la yo jing mentoy bangin tip adu ka ketien kasi ka long ka bayar batang ka wi ka ketien ni la pendan kam ya ka ha kan pendan kam ba pher Tiga ke program ke belamang terpang nak bentar ki samla jungi kan thai bat sendang bani sim benta ti kum ta ke janmiet ru ngadon ba nga ki samla kan thai bat sendang ki bani sim benta ti shua bangan batai ki kendon ki dia daibat ke jing le kai kan tip tien ngaku ban peni thu shua sepi ki nong sim benta menta ke janmiet dengan sedang nak tim a peni thu eledi nga kerteng ke regional karbuki bat ngarang puli hapo nihu first semester Kerteng jonga kedai Christilian Walang ngadang pulih po nihu MA first semester. TV ngadai unang penjana hujan mentang ngadang pulih po nihu. Ngadai ban kitlang renjak ngadang pulih MA third semester po nihu. Ngadai dari aladong bat ngadang pulih MA kasi po nihu. Kerteng Lily Mary nang tudu ngadang pulih po nihu mentang. to ngapjang subahai ki baro su tenat babaro pidi ki samla puli po nihu ngakmilenti ba fini le baha menta kasngimo ikna ki bela khamsan khamhe le sike jingtip ru kala khamyar ti hadu kanu pat pitip ya kaktian ka bede ba kaktian la jong ti ngini pet menta ka janmiet akan nika jingtenju ya ka jingtip jempi tang sikentien ti mentang aku aman batai no phi ki kendon ki bede ba kan nika jing akai ngidon baro lai round lai kala kakela ka beningkong ngitip kum ka tenju jingtip kakela ba ar ka dei penyar jingtip kakela ba lai ka dei pen i jingtibet ha kakela beningkong ngan ai pi ka jingkeli bat da pi osmo ka jingkeli ngan ai ki jubab lai teli kanu kanu ka tim ka bayo kloi ka jubab kan nyon ni gitu ki budam ki bedah ki mi jong pi ka tim ka banyon ningkong e kan yo jubab la da jaba pi bakla pin sha khati sun point namar ki badai kin yo shi po point ki babakla kin sha khati sun point but nalor pi sha khati sun point ha ka round ka babut ru pinum pat yo jubab kin jubab swe namar ki don lai teli ki jingkeli ki bangan keli pi bat bangan ai ki jubab ru a b ki ka ba phide ben le ka long tang ban ong kanu ka jubab ka badai ka a ne ka b ne ka ki pisung thui ka ta ka dei ka kela ka beningkong ka kela ka ba ar pan ka dei ka kela ka bangi ong penyar jingtip hang ne pan ngan ai pi lai teli ki klu ba pinyo ya ka jubab ka badai ka klu beningkong ka kham e la da phide tang ka klu beningkong pinyo lai po point ka klu ba ar ka la kham sup pinyo ar po point bat ka klu ba lai le ka la sup shu pinyo shi po point la da pitip kini baro lai teli ki klu ki so lang ban pinyo e pi ya ka jubab ka badai pinap a yang ka jubab tang si kentien hang ne ka simport si minute ba pin pendep baro lai teli ki klu dia kan ngin ya bet la ka jong ka tim nginum pas ki wi par itim ka bakhat du ka round ka kala ka bakhat du ka ta pin ijing tibet kalong ba pin tip ya ini kitien ni babu hang ne pin sim ba par lo ju pin tip i ini kitien ba pio pina ban pin ida ka ba pisu ak maroi pin yo ban ak artli lai po second ka wi ka jing ak si po point ka wi ka jing ak pin yo artli maroi pio ban ak tila de pidai baro ar kla yo ar po point tim sha ban yo thu da ka sintur piap su pin ida ka ba ak bai parlo ju pila dai tip kamu dai tibet ban at la pan iya ke jing tibet jong pi kita ki ki kala bro life la sung thu menta ken mau ka kala bening kong sha khati ka dan negative marking sha khati ma kin sha khati san da pimpat kamai point dum lilin da pila kamai sibit ngin sa khati na ka kamai ke jong pi sung thu ti ngakit bok kit riang ba ka tim ka bele bahahi kan nong ka tim ka belong nong job ti parlok baro ngin di sedang no ya kan ka program tangsi kentien tinga khot subahaya pi ngai wer lang ali so lang bat nga banisim benta ha gani ke jingkop jingkentip tangsi kentien khamla ma pi ki bisong na yeng na sep ne khamla kini ki para samla ki bisim benta ni dong ini sedang no benta to nakit bokit riang ki bale bahahi kin long kinong job bat ndalat kut ke jing kintip tien ki balong nong job ngidan jing ai so bahang la bu angni pin sa yo ikini ki jing ai so bah to kan long ki bala kre ki ti jong pi haki budam sngap bah ngan puli bala da bakla pat pi chakati sun point to ka bening kong ke jing keli kamut ayu ba khala ki juba a ka baba lintertar b ka jingkit kli ban siu dala kamen ki
Kabakit kun syadin ni syakman. Kandu ke jubak ko badai. A ne B ne K. Tim A. Ke jubak badai. B. Si point. Layo na tim A. Kabak kala kamut ke jingkit kli ban siu dala kamet. Kila bak kala ya nu kau ta ke de ke jingmut. Sung thu. Tao mình ta cái rễ xe cái jingkeli ke ba A. Kamut ayu ba tempa. Jubab A. Kabakit ya ke kerong met yam. B. Ban pelaj ya ubriu basyakem. K. Kamut unong ya lam balak ban syania. Tim K. Okay. K. Si point lah dari tim K. Jingmut ba tempa kamut unong ya lam balak ban syania. Dari jingmut ubak tempa kamut urishat ubadan hasinda jong kasat sitip tang ba ka jingmut pede pi ong yo briu bajua balak ban wan ya lam ya ka jing ya sutu jingmut ti pi ong unong ya lam ubala ban syania kata ka di jingmut. Tau mentangan ya sakaway. Tau pen sa tim B ka A bat ka K kilayo. Tau ngap pakai. Kamut ayu bam ruing. A. Jubab. Babam sisin sisngi. B. Hababam lut ya ka kamay ya ka lasay. Tim A. B. B. Tim A kala day kilayo sa si Popo. Start. Tang la yaso bagadi jubab badai kila ai no ka tu ka kila nyen no budam wut ti tu ka tim A kala yo sa si Popo. To kani ti kat ki bastet lai po second min ai. Ai ya ka tien keno jong kleng. Kleng lai po second na pimla ti ngan ya nyo skui. Dan balamu tongan ya sa gaba kapur kalaput sa gaba ay ka tin keno jong kenraw Keluat. bakla la sya khati san point pat kamai nelo la sya khati to sila nang sya ram suamo to tangan ya sa kawei tin ay ka tin keno jong kentem budam tim A Kenjai. Kenjai, si point na yo yang tim A. To ngani thu no di jubab, ka klien keno jong kleng kamut sebu. Kleng sebu. Kenraw, kendeng. Bar kentem kenjai la tim entan ki tim A. Di ketu ka di ka bakut jong ka kela ka beningkong ka kela tenju jingtip la tenju ka jingtip jong pi. Ki badan jingtip ru lalap ki bomdan jingtip ni lalap tingi ni pet ngam takat nu kilaya ka mai sua ha ka kela ka beningkong hadien ketu ka kela ka beningkong ka belaya lama akhmat ka di ka tim A ka yo line point ka tim B kadang yo minus sun kadang sa katesan ka mai bat ka tim K ka layo si point. To mentangin ya sa kakela ka baat, kakela penyar jing tim. Hang ni ti pidang laban kamai poin, ka badu ru pidang laban clear ka baladu. Ti ka datang ka jing sngap bat jing penwandur bah jing pi. Ngan ai pi ka kelu beningkong sngap bah ka ke jubab ai nga tang si kentien ka ni dengan ya la ka jong ka tim. Mentangan le chua sa ka tim A. Labiang to. Ka kelu beningkong jong pi ka ong. Don ki bakwa longkum ni tang ban mentoy. Da pimla pan kelu no masih minit barok lai pilih ki kelu kinyo. Ai kelu. Ka kelu ka baar ka ong ka wei na ki buj benta jingta ha ka syat ka tiu. Ya so alang ka tu ni kong baar mundur ka ai juba. Clue ya. Ka kelu ka balai ka ong ha ki poetry ki don kini.
ki poetry ki dan kini. Ki to ngap ha ai ke cuba. Oh, lakut kaput. Mama nu betip suam mio point. Mio point na siu tu, ha? Dong dekat. Dekat kan. Poetry tem dei dam dan dekat mio poetry dang do. Ngap ha ka kelu bani kong dan ki bakwa long kumne tang ban mentoy dan ki bakwa li long dekat kat abadan kaseng. Tang ban yo ji mentoy nya. Long dekat. Ka wei na ki buit benta jingta ha ka syat ka tiu. Hab ot dekat em na ot ka do be ka di ki la ba mar wei la lu teng ki lu mo. Hab ot dekat. Dia kata di koi ni keyboard nang tak pada haki poetry ki dan kini ki dekat ka poetry. To ka tu tim A klem yo ai mentang ni at sa ka tim B. Ngap ha kan? Ka klu bening kong jong pi ka ong kum ni. Pen pai no ya ki pisa batam. Clue. Ka klu ba ar ka jing melien ba isat met jong ki riu bom kuai. Buat Bia. apa siau? Ha? Bia. Bia an ko poin la yo. Thì là buria cái tụi beduk meneh ti arko mentas la yo khat san mo ngamut ban ai sa ka balai tama pilatip no ka ba ka balai ka we na ki rukom ken sla tempo ki khasi tang ba pilatip ka klubaan ki om si bia arbia am tamo pen phai no ka pisa batam jong bia no apa pentam no ka pisa ti ka tu pilatip ka klubaan la yo arko point mentangan lek sa ka tim ki tas ngap ba ken ka klu jong pi ka bening kong mano pi bamia ka ju si ka ju Hai clue. ka klu ba ar kong habat trei si trei klem yo song thaj Clue biang. ka klu balai kong ka jingjrong ne ka kenyang ya pasiau te la yo smoki paralok ki latip ka jingjrong ne ka kenyang Jelap. jelap ya ka lenter bat ya ka kenyan bat ka jingjrong pi ong Bayar. ha Bayar. iya kapor jong pi kelakut la da dei kena ki selak ngalalai mentan ke jubab saya tu mengai ke jubab ke lenter ke jubab ni lenter ke jingjrong ni kenyan mentan ngalong ke lenter ni kenyan da ma fi klem sengap dei ke jubab ke dei lenter mano pi bam ya ke ju lenter si lenter ta pi om nang ta ka ba ara ba pi trei klem yo song ta pi trei lenter ta klem song ta ka taru lenter ni ka ba lai li ka ba suk ba te ka jingjrong ni ka kenyan pi om ka lenter di pi klem yo ai hang tu pi mentang an let no sa sya ka tim a biang to ngap ha ken ka klu bani kong jong pi ka ong kum ni jat jing di ba pen bu a sam tawi Kenja. ya Ai clue. ka klu ba ar ka jing ken kasi ka badan saus pa teli Clue biang. ka klu balai kong ka rukom nyau ne ken kuai Kani. Kani, si kau point. Oi, bapa mi persang te, bala ong manager jingdi bapa buat sampai filapan persang si pau kat santeli ru hapo ke si minit filak kat bapa mon. Di hang ni bade filam persang, piu kani udah we ni kijat jingdi bapa buat. Di kenjai, te bapa pa dia snow, pini yo snow na do menta, peniar jingtip, hap peniar ke jingtip mo. Di nang ta ka jingkan kasi ka badan saus pateli ki ong si kani. Saus pateli, taruh ke dia jingtip iki. Bat ka rukom nyau ne khen kwai ki khasi chi ong si kani ar kani ti phila ha ka klu ko balai phi o si po point timbi to pen e biang kan ka klu bening kong jong phi kong tang ki men syo no ki banut kum ni Clue. klu wading jubab ni to umrat bam do kha bajur jingi Clue. ka klu balai kong knyat na ka rendang Ksi.
Tetapi ke kelu meni kong tang ki men syo no ki banut kemni ki men syo no ki yo ki si bet. Ke kelu ba ar umrat bam do kha ba jut jingi kan mau phau si umrat ba bam do kha ba nang ba ban jingi ru. Ke balai te la pen suk ipi te knyot na ka rendang ti suk si. Tu si ko pon bila yo. Do ngap ba kan sang tim ki. Ke kelu meni kong jung pi kong. Ngau si jingmut haba kamlong gumba pimut. What dia pasiau? Clue. Ka kelu ke baat kong kadak bakadei ke jingbam ke balasa. Pejak. Ya. Persang benda ke dan berpersang ti. Sia ngabai persang. Ai clue. Ka kelu ke balai long kum no para haba mat yo so ubadang im. Jauh. Joe. Joe. Dia ka kelu bani kong ngapi ke ni ke Joe ya ka kelu bani kong rupa dei ya ka baar rupa dei. Snow si ke jingbut haba kamlong ba pimut piang ni ngala Joe baham taksi ba lemlong ba pimu. La Joe. Nanta kadak ba ka dei ke jingbam balasa. Tinda bam piang ni ta jingbam bala Joe. Mun balasa. Dia ka balai pat long kum no ba pimat yu so badang im tu Joe ben. Di pilai yo si popoi. Dia tu ka dei ka bakut jong ka kela ka baar. Ka kela peniar jingtip tong ini pet minta ka pilai ya ka mai ha ka raung ka baning kong bat ka baar. Ti ha ka bakut jong ka kela ka baning kong bat ka baar. Ki point jong pi ki long kum ni ka tim A ka layo sau po point. Ang lam na ko man. Ka tim B ka layo R+ point. Bat ka tim K ka layo R po point. To mentapan ngin poi sya ka kela ka balai kan ikela ka basu tenat bala da pinang em pidang la ban ka mai point mar ka wei ka tim kandang yo point sau po point mar ka wei maroi fio ban ak artili ki jing ak tiga syong apila da pile bha pidai baro sau tli kandan ka jing kela ha kan ka kela ka bakhat du ka kela pen i jing tebin. Tangan kot suana ke tim A1 suama pi besong nang tu. Yo ban ak artili jing ak. Ke sentur tim long ban penting tang ka action ben mo. Ta, tadi kan. Ken oi thia. Tang si kentin mdai kata. Ken oi. Ken oi. Ngap ngai kelu mangan deng lagi si ong mdai. Matang si kentin to ken oi sim sakawai kan. Shit. Em. Ksam. Ksam. Deh la deh ta tu. Deh kan sama pi wan sana ka tinggi sama pi. Syaban keren. Bahan nong akte. Ong kan jubab kat bisila. Lakut. Sok padai yo. Draw sok padai la draw badai sim sakawai kan. Sakawai. To, walik keren super event. Layu iam. Klik. Pom. Lepat. Vậy ba sẽ ví dụ như tiền là số thu em. Là số thu hai này các tiền. Đó, lịch keren. Lakut. Hila bakalai ti ban ak pi thli ate ka tu. Ile ayu thli em iyo ai các tiền tip. Pia. Pia kim tu le em tu pina pani ba pia kum tu pia kwai kum tu kan pia ki yo. Ile na ti shu bom ba dam ka ti bom pia tu tu thli. To thli syok dong ti. Wan sana ka tin ki. Lau.
Shit. Lot. Lot binang nang gabi. Iba lem tu di ban lot om dei lao ji ke iba sok berdam tu pi lao lot ke seriam ni. Sat. Kershut. Kerjau. Kerjau dong. Kau jauh macam nang pasiau ngayo jing pasiau ru. Kawan yang sana tim A kan. Ken. Ini bahagian ini. Ba. Batai kan bun teli. Oh, lakut. Yo ai mana begitu. ขอ Kho pi tu begitu lah itu lah draw kho lah kit kum tu lah i bahagian. To lan yo do yo kho. La imtip ka tu ka kho bakit pila ban pen i da ka kho kum tu kho so kho ai ru ka dan jingmut ar jingmon. Hair. Lot. Ale bahai nong ak ta wa pe bah. Ngang một cái yo. Apa ni yang? Thầm nhang phải rất là ý tưởng nó mới lời lao ý tưởng tao văn nó sẽ đi đấy Kedia. sempurna siya Kedia. em That. dekat dah nak tu asyik kau Jengok. Pen. ông cái ông buôn teli Ngok. ông Pizza. Kemit. Kemit. la phơi đi lên you Không ngồi. không ngồi kita tu buôn dia on snack tim kia kan sentur kita cuma sentur lah you So, sung thụ vai mặt đi cái đi đâu có tiền sung thụ em ampun khi sung thụ okay iyo các tiền jenang pin jenang thằng ni cái sao còn jenang cha dan jenang dan sudah kertap tu lah itu jenang tu pio các tiền jenang thì film nu try yang pangkamet ni pio ke ai try bo ta chen sakaway sudah am tu te mano ban itu ban i dala dia kan msa ban ong ye Yo cái tuổi thua, uai benak khmot balong tu. Hati. Te, pihak benang kan man agya situ. Pihak ben pet dah kita. Te katu tim kia kan yo yo bentan. Te katu kadi ka bakut jong barok lai ki kela tingin ni pet meta manu balong ladu hakanika. Jing ketep tang sikin tiet. Te ha ka bakut jong barok lai teliki kela. Nila yo mentai ka tim ka balong nong job. Tingin ni pet ken kumnu ki poin jong pipi lai yo. Nama don lai tim te ka balong balai ka dei ka tim B ka yo lai pusan point. Ka balong baat ka dei ka tim K ka yo sau ko point. Ke ka
Kabalong nong job menta ka jan liat kali team A kayo ang real point. Ito mga laong na kabalong nong job ni dan ini jing ay siya habang sa jing mawti ng team A kinuan cepat ng baro mentang ila ko siya kabukod lang ni ka program jinten tiil nganget bakal lapun sung tenat lang ipi baro ki bepet na laki jang ki kisem bar ngam arta tien ru ki bepet na ki kisem de si lale ha bani ki para sam lagi di sim mentang ni ti nganget bakal ni ka program ni tang bakal pun sung tenat ipi ru kala ai jing to sibun ti hadu bangin ni kendo pat hakawai pat kapor satang si ketien ngan bun tien su kublai